Ka women empowerment jong ka yeng double tho ain ka jala ka bala penrem juro halo ka jingja ha Ganesh das hostel ka bala poi hadu upot ba ka wei ka long kme kan du no ile jong Khunlung ka brang sukha ha ka tei ka hostel ha ba krem bai kila patoi khubor dukhot jong ka committee ba HM sang pliang ulo ong ba ka tei ka jingja ka long ka basnusi hadu kata kata ba ka tei ka long kme ka ba lei ban kha khun ha ka tei hostel kala du ai pen ban ile jong khun ha ka ju upor lo ong ru ba ka committee kan sapa ni ka report jong ka jing toket na ka soka khnang ban tip ya ka jubab na ki bor hostel halo ka tei ka jingja ngaso ban ong ngadap ke mesim da ke jing sungsi ba ngan yu I sakan kum gani we ke jing jia ke bajia ya itu ilong kemi iba mut ban let bat kha khun hang tai po Ganesh das hadu ban da ong bandu I mesim I we iba koridor I Khunlung bo pli ibala shong hapo ka po jong ka kemi khandai banai ban ong ban yo kum kani ka treatment kumba kiyo maki kalong ke ka ba ngide ban condemn ya kum kane karukom ka attitude jong kine ki hospital jong kine ki doctor ki ba la le kat e kane ka kamba ban kentai ya kane kanong pam kamda de ka sin ka banongkong menshua ha ka sin menshua ha chis na menshua ro kala ja tek kum kane ka jingjia but nakaliang ka women empowerment committee ngila ya bishar bat ngila ai ka strict warning ya UDHS bat kumju ya ki doktor jang ka Ganesh das ba kimbet ba kinle kumne haka future hnrei mentang UI kila le biang kumju ka sarkar kadai ban punish ya kine ki doktor ya kine ki nurse ki ba bom sim la sim ya responsibility jong kane ka case ngisu thu ba kane ka long kami kawan na ka containment zone area na mautawar hnrei msumdon hangno no ba ong ban khang bai gibri gi ba mi na kata ba don jingpang ba num pediang hagi hospital hangno don kum kata ka order ban ong ban numla ban pediang ye gibri ba mi na containment zone nga kwa ban kli ka ethics ka medical ethics jong kine ki doktor shei ka don hakapor ba kilej ban ndala pas ke doktor kila bam smai ba kin shakri hok ya ki pai ba hanrei kalong ka posusi shisha ya kane ngakwa ka sarkar ka bade ba kan inquiry bat kade ba kan say ya kita ki officer la ne kita ki doktor ki ba don benta ha kane ka kamban kentai ya kane ka case namar bang ikwa ban UI ya ka inquiry report ru kumju but nakaliang ka empowerment committee ngingin sapan ya ka report na ka sarkar baka deban penpoi ya ka report jong ka inquiry sya ka committee jongi